Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 10 haduh ba 20. Ko para, U Blei um long bymhok haduh katta, kat ban klet ïa ka kam jong phi bad ïa ka jingïeit kaba phi la pyni na ka bynta jong u ha kaba sakhi ïa ki riewkhuid jong u. Kumta phi dang leh haduh mynta, bad ngi da angnud ba uwei pa uwei na phi un pynpaw ïa kajuh ka jingshitrhem ha kaba pyndep ïa ka jingkular bapura jong ka jingkyrmen haduh kaba kut. Ba kumta phin ym long kiba jai pdeh, hynrei ki nongpyrthuh bud ïa kito kiba da ka jingngeit bad ka jingïaishah ki ïoh pateng ïa ki jingkular. Namar mynba U Blei u la ai ïa ka jingkular ha u Abraham, namar ba ym don mano mano uba kham khraw da uba un smai. U la smai da lade hi, u ong da shisha, ngan kyrkhu ïa phi bad ngan pynroi ïa phi. Bad kumta u Abraham hadien ba u la ap da kaba ïaishah, u la ïoh ïa ka jingkular. Ki briew da shisha ki smai da uba kham khraw ban ïa ki hi. Bad ha baroh ki jingïania jong ki, ka jingsmai ka dei ka jingpynkut nia. Kumta haba U Blei u la angnud ban pyni ha ka rukom ba kham shai ha ki nongïoh pateng ïa ka jingkular, ïa ka jingbymkylla jong ka jingthmu jong u, u la pynskhem ïa ka da ka jingsmai, ba kumta da ki artylli kiei kiei ki bym lah ban kylla, ha kaba kam lah ban long ba U Blei um ler kam. Ma ngi kiba la phet rieh ha u, ngi nang ïoh ka jingpynshlur kaba khlaiñ ban bat skhem ïa ka jingkyrmen ba la buh ha khmat jong ngi. Ngi don ïa kane kum u bnoh lieh jong ka mynsiem ba skhem bad ba thikna, kata ka jingkyrmen kaba rung sha ka jaka ba kyntang ba kham shapoh kaba shalyndet ka pyrda, sha kaba U Jisu u la rung kum u nonglam lynti na ka bynta jong ngi, naba u la kylla long u lyngdoh rangbah shi junom katkum ka riti u Melkisedek. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 23 haduh ba 28. Ha kawei ka sngi Sabat, U Trai u ïaid lyngba ki lyngkha kiew, bad katba ki dang ïaid ki synran jong u ki la sdang ban kheit ïa ki tyrjup kiew. Kumta ki Pharisi ki la ong ha u, ha peit, balei phi leh ïa kaba ym bit ha ka Sabat? Te U Jisu u la ong ha ki, phim pat ju pule aïu u Dabid u la leh, haba u donkam jingbam bad u la thngan, ma u bad kita kiba la don lang bad u, kumno u la rung ha ka ïing U Blei? Mynba u Abiathar u long u lyngdoh rangbah, bad u la bam ïa u kpu pyni ba la tyrwa ha U Blei, ïa uba ym bit mano mano ban bam lait tang ki lyngdoh. Bad u la ai ruh ha kita kiba la don lang bad u. Bad u la pynbud, ïa ka Sabat la buh na ka bynta u briew, ym ïa u briew na ka bynta ka Sabat. Kumta u Khun u briew un long Kynrad wat ïa ka Sabat ruh. Ka Gospel jong U Trai.